Priang sengobhai pi sachisen shagan ka YouTube channel. Iengskhem ublay udan ka khubor na kabanta ka jong pi kat ba pinang sngap yang ka khubor. Iengskhem ublay udan ka khubor na kabanta ki ba khuslai. Iengskhem ublay udan ka khubor na kabanta ki ba pang ba shitam. Iengskhem ublay udan ka khubor na kabanta ki brio ki ba don kam ya ka khubor. Habaya day bar ka ka subjek kumno ban Iengskhem ha ka Jingkylla Kabamut. Kat bangin ang ya shagan ka khubor tongin pendam ki kle ha ka jingdwai. Tongin ya duai ha ka por. Kokpa jingi ubah habneng longa bakoi ke kerteng ke jumi atrai ngiwan hagani ke por hakmat jongmi atrai ya kaman kerpa yo men sen bakoi jongmi won chong sa hak dot not ke jongki atrai bat kumta kat banga usyakri u jongmi kat baya sam yang ni ke ketin ke jongmi atrai to pedon kam yang atrai na ke benta ke buram ke jongmi kena upai lang ubayo sngo yang ni ke kubor atrai bon yo men sem atrai bat pen thamai yala ke jingim hak jingim ke jong atrai na banga duai ke teng Jesus Christ amen. Barang baik jonga ka khubor ka bangin kren menta kumno ban Iengskhem ha ka Jingkylla Kabamut ngawan ra ya pi ya ki mat le nei ki ma jam yo le se pidang dei ki brik barang syu kala Kabamut shen bat ki badang syu ya baru jisu ha ka jingim ku jong pi ngawan ra ya kini ki mau jang ya kini ki mau jam kana ma pinom hab ha ka jingpynshai kana ba pinom hab le nei pin kolon biang ha ka jinglong jingim ha ka jingim ka barim ka jong pi ngawan ra ya ka mat ka ban kong Abi piwan show Jisu pidai banya klat yala di nakap pertai ka ketin jong oblai ka ongkum ni haki ar korin kolong ba hinriu khot ba khat saw hadu khot ka ba khat san ka ketin jong oblai ka ongkum ni to wat long pi ki para ba kit lengkor lem bar ki bam ngai namar ka hok ka don jingalok ayu bar ka bam hok bar ka jingshai ka don jinga selok ayu bar ka jingdom bar Chris udon jinga dai ayu bar belial lani u bangai udon benta ayu bar u bam ngai parlo ba e jonga ka Bible ka khot yangi bangin penya khlat yaladi naki parlok ki barang snobha bat ka perthai ire ban penya khlat yaladi naki parlok ki barang ya snobha bat ka perthai wala da dei ki parlok ki barang ye ki ba phia e bha are om dei ba ki sniu ki parlok jopi are namar ba phidang shu kala ka muat phipat long ban le khlain le ban ong bangan lek bet ya ban job ya ki show Jesus Christ wala ka long ban job ya ki show Jesus Christ ko ki para bat ki man jonga are phi ki barang shu kala ka muat dan kam ban pen klan bat pen san shwaya lade ha o jisu bat ha ka ketin ke chong ublai bat namar bon ki balek klan ngan ong yapi ki ha ba ki kolon biang sha ka jingmelen ke barim namar ba kim tra ek ban pen khlat yalade na ki parlok ki barang snobha bat ka perthai hari ko ki para ba ki himman jonga pi la ban ya wer yaki sha ka jing senglang lani sha ki shakri jong ublai ya ka ban duai kyrpang na ka benta ke jongki o mau jam uba ar pidai ban shim ba phim dai shu ban pen srem shu yalade bat ka perthai haden ba phila pediang yo jisu ha ka jing jong phi haden ba phila kala ka mut phim dai shu ban pen srem yalade bat ka jinglong jong ka perthai ka Bible shakin nong rom kal nong ba khat ar khat ba nangkang ka ongkum ne batu wat pen srem rangkat yalade bat ka ne ka perthai hari to pen kaladur no yalade kain da ka jing pen thama ya ka jingmut jong phi khna ba phi yo tip baka ba kumno kalong ka mon jong ublai ka ba bha bat ka ba pen sngo bha e bat ka ba janai dei parlok ba e jonga ka Bible ka khot yang ngap de phi bangim dei ban pen srem shu bat ka rukum im jong ki breu jong ka perthai bangim dei ban pen srem shu bat ka riam ka bet ka bom don akor jong ka perthai bangim dei shu ban pen srem yala dei bat ka jingkwa abrai jong ki aka jong ka perthai ka Bible ka ong lada phi na ya pen srem lade bat ka perthai kalong kum ba phi ple jingkhang ya usoitan bon yo ban rung bat suki pasuki kan san nang kejap ya ka jinglong perthai happy bat hado ba phinom ya pher shu na ka perthai ba phin poi biang shaki aka jong ka perthai are parlo ba e to phin long ka jingshai shaki we da ka ba phin om pen srem shu yala de barki aka baro ajang perthai naba hakasni le hakasni ke ba phi pediang yo Jesus Christ la tap ya phi da ka jingshai jong Jesus Christ phim long shu ha ka jingdom are phi long ha ka jingshai ban ka daw ko ki para ba ki man jonga phi de ban panya khlat yala de ka perthai phi de ban panya khlat na kita ki jingkwa ajang perthai bat ka mau jam kabalai rejection kabamut pidai ban kentaj yaki offer jong usoitan ka gospel o Matthias kalong basaw kud khot ka bapra hadu kud khot ka bashipo ka jing ya tho usoitan ulay alam ya u jisu sha ulom bajrong e baru lapan i hau ya ka hima ka prathai baro ba ya ka buram jong kiro baru la ong hau kita ki ai baro ngan sa ai hami lada min mani dem yanga bat onda kum tak
Jisu ula ong hu ke le no me usoitan na bala tho min mane yo try uba ublei jong me batang yo uhi men shakri ko ki para bagi man jonga aba pi wan show Jisu haden ka sngi ba pi kala ka mut pi pediang yo Jisu ka jing im pi ha ban kan tai lut lani ya le persya lut ye ki offer jong usoitan baro namar menta ha ba pi la kala ka mut anong ya pi kin bon ba ki offer ya pi Naki AKA jang ka pertai. Bani le ban penboy biang ya pi syaka jing im kabarim. Are ki bri ki bom ju AA ya pi man shwa kan mau kane. Are menta kin terwa bat pentit AA ya pi ya ki AKA ki bas new. Ki bri ki bom ju call ju text ya pi. Ki bri ki bom ju kan mau ya pi. Are menta kin mau ya pi. Menta kin khot ya pi. Syaka jing sngoba jang ka pertai. Syaka jing sngoba jang ka pertai. Bat bon ko ki para bagi man jonga kin hap bat ki kelon biang syaka jing long jing im kabarim bat ka pertai. Namal baki pediang ye ki offer jong usoitan ki bawan na ka pertai. Andai tongin kentai lut ye ki boit sianti ki bobon jong ubaman baro. Abang ngiwan show Jisu ngidaban kentai lut ye ki boit sianti jong ubaman baro. Kabasau bang idai ban yaj hakalending jingkoi. Aden bang ila syem ya karai ban kala kabut hadin bangila shem ya karai ban shem ya jingpen baptis hadin bangila long ha ukris ngidai ban yaj ha kalanti ka jingkhoi ka kitab Isaiah kalong ba life hosan kan khot ka ba phra ka ongkum ni te kalanti ba kan long hangta bar kalanti on khot ya karu ha kalanti ka jingkhoi ki ba tngit kinom yaj halor jongka hare kan long ye kito kinong le jinglai shisha ken ki ba bet kin om bakala haka Nagata-gada ko ki para himan jonga dan kam kan riak no na kalenti lani na kam ka bom khoj baro na margin om la ban ya lang ha kalenti jonga jingdom lani ha kanu ka kam ka bom khoj bar ka bom bet ha khmat jong ublai lani nang ya ha kalenti jonga jingdom bana ya treru ya ki kam ki ba ha ban ya thop haden ba phikala bamut na kan mau kani anam slam shu pin poi biang shaka ju hi kalenti jonga jinglong jingim ka barim ka jong phi ka bom khoj hari pedon kam man ya ban be brai syaka jinglong khoj kat kum ka shiti syaka hebrew kalong ba ar kalong nong ka ba khat ar kat khot ka ba khat saw ka ba san preparation ka ba mot phidai ban khre yala de kum ushipai hashwa ba phin le yale thma bat ki nong shon ki jong phi ban khre yala de man ka sngi ha ka jingdwai ki jong phi namar manta onda phila kala ka mot phim don shu ha ka madan yale kai phim don shu ha ka madan yale kai phila don ha ka madan thma Pila don ha kamadan thma ka thma bar usoitan ka thma bar ka do bar ka thma bar ka jingko abrai jong ka perthai de na ka de ka daw ngi don ka ban pan khra yala de man ka sngi ha ka jingdwai khnang bangin la ban job ya kanu ka thma ek versus kolong ba hinru khot ka ba khat phra kong da ka ba duai hala ka sngi da ka jingdwai bar ka jingkarpat baro ha umanse ka gospel u Matthias at hinru ka khot ka ba sapaway duai ba phinom hap ha ka jingpynshai parlo ba e jonga Habang iwan show Jisu ngidai ban pen krek yala de da ka ba puli ya ka ting jong balai khnang ba nginang san bat nginang la ban yala e persya i osoitan da ka ting jong balai ka ba long ka wailam jong umansin uba khoi ki mau jam ki ban kong ki ba khat do ka ba ngidai ban shim ka dai dedication ka ba mut ngidai ban akilut yala de hakamon jong ublai usol ubade u apostle Paul menta ka klimat ka ba ukalla ka bun u ong yakini ki kintin ha kilinti Damascus Huang kum no hakikam apostol kan long ka bakhandai ka khot ka ba hinriu habawla khnyu balawla sngo mayan ulaong I try ayume man yanga ban le but upol ula IT yala de ban le ya ka mon ka chong u try Jisu om shu ka mon la jong phiru menta aba phila kala ka bumut dan kam ban IT lut yala de ha ka mon u try Jisu om shu hala iman la jong ko ki para ba himan jonga ngidai ban Iengskhem haga Jingkylla ka bumut hadin bangila pediang yo Jesus Christ ngidai ban shim yakini gi mau jam haga jingim jongi khna banginom hap leningin kelon biang haga jinglong jingman haga rukom im jong ka perthai khnang bangin yo bania donlang bar u Jisu habaneng ngidai ban pen khra yalade kum kita ki shipai kiba yale thma bar u soitan bar ka jinglong jong ka perthai Iengskhem ublain kor kho yapi lamba kani ka khubor nakabanta ka buram jong amen